Tekub lejibon ngap yang sampai bisnis senang neka channel. Tem taksni layor sol jong ka MTET mo ka Meghalaya Teachers Eligibility Test MTET ajar option. Te layor sol namda kia borok ka upper bat ka lower primary. Te klem dapun slam ngin lej akani ka video kumno ban pe ka result pilej be direct ha Google jong pi. Nang ta pilej be direct PS top be direct MTET no. Nang ta klik kani ka bawan do na khmat Department of Education Meghalaya. Klik hang ne nang ta ka sami hi kanu ka upper bat kanu ka lower primary. Pilih coba pe kani ka notice hang ne kani ke pila pe hang tu ka tho ka lower primary and upper primary. Tekane kedai ka lower bat kene kedai ka upper. Temta ngin pe ka lower primary. Ngin download ada nang ta nda pi download pi check ke roll number wise jong pi hang ne ki display daka tang daka roll number wise pila ban check ka roll number jong pi. Hang ne ki ai namta ka lower primary level mo kene namta ka am la rem aspa khalai ngut ki batho pas tispa san khandai ampati ru andrus pa prabulai pas aspa khandai phe kumta ter baro hangne total khasan tali ki sentar hangne te kine kidai kita ki roll number list ki bala display hangne phila ban page la ka jong ka roll number bat phila ban page ya ka ha sentar jong phe ki batho juai phila ban page direct ha phila ban wat direct ha juai khnang ba phin suban mat kane gede jong ka juai kumta ter mo kane ka LP jong ka juai kumne ga la don ka display hangne ta namta ki batho ha namta ki batho shubit ki sentaru khila ban le check direct ha ki sentar jong ki ta namta ka UP ru kumjo phila ban le direct khane ka UP haden la dep download hangne ro kumjo phila pe hi hangne ka display jong ki daki attendance ki papas hangne daki percentage ki ba total numbers ki ba appear nang ta ki ba pass nang ta ki pass percentage kum to nang ta ki la tho ek page hang do ta ka dei ka jong clear ka dei ka jong ka juai kum ta ter hangne kala display hi ka roll number jong ki mo ka UP te ka sentar name phi hangno phi to sentar phi lej bai direct ka sentar name jong phi sawat ki roll number jong phi te tang kum ta hi khlai shibon ngin champion ha ka next video.